Luar Kapatisi TV. Kabul, ka machine ka balas snacker pang ka ba kamskem, kamstet, kamklan, bat baduna bam umpnya. Kani kadiksin kabalay, kabaki Runar kila Synreit Kuli haka cafe ne kadukan jong unongle biria bapau ke India u Kapil Sharma kabadon ha Canada. Ha kani kakenti kabamenta kakenhon ki Runar lani ki gangster u Goldie Shilon bat u Kuldeep Sidhu ki badon jengade bat kakenhon Runar jong u Lawrence Bishnoi kila kam baki maki ki bale yakani kakam. Lapen sapriang ha social media ya ka video kabala yoring ha kapor baki Runar ki Synreit Kuli ha ka cafe jong u Kapil kabala tip kum ka caps cafe. Kini ki arngot ki Runar ki lapen mi ha ka jingtho ha social media da ka baong ba kinu ki badan daw ki day ban kiar naki. Kila mahamru da ka baong ba kitu ki bakran persyanyam kin bam kuli baj. Kasien ka baningkong ba ki Runar ki Synreit Kuli ya ka cafe u Kapil ka day ha ka shipautrek unay tung mentausnem. Kasien ka baar ka day ha ka pratrik unaylar bat menta ka day kasien ka balay.